Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Kawe ka kentai nong Germany. Kebarang don arpu arsenam ka arta. Kala keno bakala syakbat bor ha uwe driver kali kamai. Ha Hyderabad. Ha ka jing ujor jong ka. Kala keno ba driver ula bad bor ya ka. Ha ka sit ka ba khmat jong ka kali. Uhek pulit wilayah tu bakane ka kentai. Kala ai dah ka mokoduma persya ye driver. Barki pulit kila kem ye driver bantuk ki. Ki pulit kila tu bayakane ka kentai bala syakbat bor. Lapha lej syaki doktor. Ban le ye ka medical examination. Katkum ki pulit kila tu ba arngut ki nong Germany. Kila wan sya Hyderabad. Haka jingkhot ngobha jung uparlok nong Hyderabad jung ki. Bat kila syong lasa haka jing jung. Kila lej kairu hakiwe kiwe ki nong ba jong ka ri indie. Haka lai pue terik ulber arhajar arposan. Kini arngut ki nong Germany. Kila lej kai hayo dijur. Bat haka takapor. Lawan ka kali Swift. Haka ba driver ubaladon arpusan senam ka arta. Ringkat bat ki sangut ki kena senrang. Kiba dangre. Kila wan hajan jong ki ne ki arngut ki nong Germany. Bat kila sedang ban nyakren. Kumta driver ulah terwa ban nyalam kai yakini ki arngut ki nong Germany. Hakeleng ki nong ba jong ka Hyderabad. Hadin bala poi hakawe ka jaka. Driver ulah penhierno ia usenrang nong Germany. Ubade uparlog jong ka kentai ba syakbat bor. Une driver ulah penhier ye uparlog jong ka. Bade ki sangut ki kena senrang. Naka kali jong ulah penbang ki bakin lechondor. Hakawe ka jaka ka bajengai tang kumba hispa metal. Ka ba penhier yaki. Hadin ba ulade penhier ye usenrang nong Germany bade ki sangut ki kena. Une driver ula yalam kaino iya ka kentai nong Germany. Syakawe ka jaka ka ba kenja. Batkane ka kentai kala yondor selfie badu driver. Hadin bakane ka kentai kala rung hapok ka kali. Hadin bakala def yondor. Kumta driver ula bad bor yaka. Hapok ka kali. Haka sit ka bah khmat jong ka kali. Hadin bu driver ula de bad bor ya ka kentai nong Germany. Ula lej ono ya ka. Nrei masun poi haka jaka bu driver ula penhier ya uparlok jong ka. Bade ki sangut ki kena senrang. Kumta kane ka kentai kala renset. Naka kali jong. Bad kala phetno. Bad driver ru ula phetno. Bad ula ino ya ka bade uparlok jong ka. Marsen poi haying bekisa. Kini ki arngut kilaya tu ia uparlog jongki na Hyderabad. Syapang kani ka jingja. Bat kilaya lej IFIR no syapa hadi Sharif Police Station. Syapang kani ka jingja. Kumta ki pulit klem dapun selam. Kila yuk kiam yu driver. Bat kila ra ia usya thana. Ban tokit. Bat kila phano ia ka kentai ka balasya le bejot. Syaki doktor. Nakamta ban le ia ka medical examination.